Kibabun kipat ba ka jela khamtam kipat ba ka Thaiñ Sohra kila he serngeu nak je khnyu jo Jumai mantang ka janmiet akapor kemba pra ka khandai minit ne arpo namar kat kum kenya thu jo ka National Center for Seismology le thu bo ni Jumai basdang nak benta ka ba sop khandai kilometer na po Sohra ke epicenter jong ni Jumai ka long ka jaka ka ba sop khandai kilometer shang Shatei Mihngi jong ka Sohra pat ka latitude ka long arsan pun ar ba ka long kecil pa ka dei khandai pu ar point khat lai kading jeliu ni ka jaka khnyu ka long khat 2 kilometer kani ka center ka yathuru ba ni Jumai udon san point sau ha ka Richter scale Udu Jumai umtong wala pen khnyu ya ka Thaiñ Sohra bat ka Meghalaya rei ya ki pat ke jila jo ka Thaiñ Shatei la Mihngi jong kari India ru hakan ka ju ka sngi hi kala dan ka jing khnyu Jumai ha po del nong Andaman ha ka ba kala ja ha ka por kamba sandunai tangwa udiu Jumai uba kham juna ya ubal khnyu ni ka Thaiñ Sohra namar udan tang komba 20.0 ha ka Richter scale